sa sisin pan ngi penpau ka jing sngongu yo blay ka ni step ka bentama ka ktien ka jong blay kum ka jing slap kalong nakashiti ka jong Paul shikinong Ephesus kalong ka basaw ka dukhat ka baar pusaw bat pinkup yo briu bat mai yo balapan long haka dur jong blay haka hok bat haka jing khut ka jing shisha ka phang pedang bangalabu kum ka jing slap ka ni ka step kalong ka jing im ka bat mai how Chris upol uai ka jing kentu ye ki Kristan ha Ephesus bakin kup yo briu bat mai ubriu bat mai hang ni ka thau yo briu balong jing thau bat mai jong blay ki kup yo briu bat mai ha ka jing long hok jong Jisu upol ha ka jing yai lenti jong ki balasiu spa uang ki bu no ye ka jing long ka ba menshwa ki pet na ka jing kwa syukur ki kup yo briu bat mai de hang ne ru uang lada wei ru badan how Chris ulong jing thao bat mai ki barum ki la du no handre ki baro ki la jalong ki bat mai haka do no bat haka jing mot jing jongki ki pedang yo Jisu kum unong penem bat utrai ukan hiuts uang ngila yo pedang yo briu batemen haka por balaka yangi bat la ai pat hangi yo briu bat mai haka jing ka baken jabaneng ban kup yo briu bat mai kim long ki jing trei jong a jong pi ki de ki jing ai sobha bat ki jing thau thmai jong blai ngi dei ban kup no yo briu bat mai bateng shan kum ki jan kup jong ka jing shai ka ba kup yo briu bat mai kalong kum bangi pong ye ki jan ki bat mai bat ki jan ki ba khoi upol uang mapikan pilong kata ka siti jongi ya kabala itu bat pule daki briu baro ki para bangit be tongin kan mau ya kan ni baki wei ki pet bat ki pule yang aye pi ka siti ka ba kumno ka siti ka ba kum kano ki wei ki pule nangana pi kalong ka ba don kam ban kup no yo briu bat mai haka jing long jing im jongi kabaya seryem yo Jesus Christ ai banta yo haka yat kayang bat haka jing im jongi baman lakas ni unong rai shaman sim harau kwa ban kup haka jing seryem yo Jesus ruai yo Jesus aban seryem kat ba im ha perthai dam ai tilut yalade ban syakri tang yu blai wan na boneng shane ban wat yang iki briu utek lut laka jing im karam jongi ban siu habangi jet ban kup yo briu wat mai kapan paru baka mensim jongi ka im bat kasan ha u bangi bang ban sya skor bat ban im daka ketin jong u habangi kup yo briu bat mai ngi kup ru ya ka dur ka jong u blai hangi upol uong bat pilakup yo briu bat mai yo waladang penlong tmai haka jing tip kat bakum ka dur jong uta ubala thau yo u blai la thau yangi haka dur jong uhi kan thai bat shinrang u blai la persat mensim ban a haka jing im haki bakin yo im pan u buru yaki ki bakan jablai kade ka jing thmu ka bakrau jong blai naka benta jongi penbankat kini ki bapelatam kapop kalapan sniudur ya ka dur ka jong blai ka jingwan jong Jesus siya kani ka perthai kade ka jing thumu ka bakrau jong blai bau kwa ban penbhapan ya ka jing ya dei jong u bat nga bat phi bat bangin kupat haka jing ya seryem haka dur jong blai hi haka jing im jongi Jisu lawan ban sius pa yang iha lor jong ka ding na ukwa ba mangingin im ka jing im ka batmai ka balong tang hau upol uong te da uhi pi pilong hau Chris Jisu yaw bo blay ula penlong hangi ka jing stat bat haka hok bat ka jing pen khod bat ka jing sius pa ka ding pana bo sha ka yang ru ya ka bor jong ka jing im ka batmai ka bawun ai ha kita ki bayai ba ya ka ding phna jong
Kasnam kabala jaw, kamet kabala lor na kibajerong kinor, kapan sengat syak baula syak penpong. Ukwa yang ibangin yo ya kajing im kabat mai, bat kabat don buram hakmat jongu. Ujisu wang ngalawan bakin yo ya kajing im, bakin yo kerhai ya karu. Kajing im bat mai, kadai kabawan nau belai. Hakajing ya kram jong Jisu bat Nicodemus. Siapang kajing em kabat mai ngiken mau. Bau kam banjor ya kajing dan kam jong kajing kapat no mensim bakut. Hakita ke bakapat no mensim bakut. Ki bang ban em tang haki eki bayai tmai. Ki bang ban em maki eki bayai man tmai hau belai. Uyo anes uang uwei puwei baro ubanget hau Jisu. Baulang ukris. Lakha ye unau belai bat uwei pawai baro uba iye yau tau balapan ka u iye yau taru uba lakha na u lapan ka thma ye ki om na kasnam lemne na ka mon jong ka do lemne ka mon ubriu henrei nau belai kani ka jing em ka thma ka long ru kum ka serngeu jong ka jing em ka babam jiu kot Kajing em kabangidan hau Jisu ki para bangai biit kalang bom jukut. Habau belai ai kajing em haki jing tung lane haki merat. Uai ru haki kabor bakin san. Hakabor kajong u. Kabau ula ai haki. Kumtau belai ai hanga hapiru. Ya kani kajing em bangin san bat bangin he ngin yar hau bat hakabor jong u hakajing em kabat thamai kadon kabor jong kajing em bom jukot habau Jisu udan hapo jong a jong pi ulong mo uhi kajing em bat kabor jong kajing em sya bau Jisu ulong kajing em ulong hakajing em jong a jong pi da kabangi pediang yu hakadok nu jong i Undang rai syaman sim habau kwa ya kajing em kabat mai. Hau Jisu ruai de kajing kerpat red uang. To pen em pen thamai hada no jong asyong. To yalam nang hikai. Kun ublay ngan yo long. Bankot sa kajing em kabat mai hau kres. Im man lakas ngiha kaktin jong blay. Bat beteng banias lok lande bam ya ka. Kaktiin ka jong belay ka ang suk utaw briw. Uba ka jing sobha jong uha ka hukum utray. Bat ha ka hukum jong u. Uperkhat senyasngi. Bankot siya ka jing em ka batamay haw kres. Wat yaw belay klam daput. Ka Bible ka ang Henry pinwat shwa ya ka hima jong belay. Bat ya ka hok jong u. Te ya kiniki eki baro. Onsa ay lang tam happy. Nginwat da ka bangin yay dway hau. Upol kuntu yaki banget ha Thessaloni bakin yay im hakajing duai klam daput hakamat jong blay to wat piyaw try bat yaka bor jong u wat yaka khamat jong u halakas ngi u Jacob uang to wan hajan yaw blay te wan hajan yapi ya rengkat bat u Jisu bangin kot siya kajing im kabat mai hau Chris hakita ki bayat rengkat bat u udan kekular kabas ngaw tiang na kabanta jong kiwong mangate nga ay haki kajing em bom jukot bat kinam jot shu lano ru lemne uay ru am kini kentet yaki nakakti jonga ublain kurkun yaram ya kajing pen kan mau nakaktiin jong o kani ka step tong ni duai ni ay ngo ya me atray bamela ay hangi kani kaktiin jong me Mekwa yangi atra Jisu biit bangin kup haka jing long jing im jongi haka jing yesriem yame batang yamehi kumta yarap yangi nadu bagi dangki kani ka step haka ni ka sngi yarap yangi bangin ya bangin kup ya ka dur ka jong me ay bangin matro ya ka jing im ka batmai ha bangin don hangno tra Jisu biit Shisha ka perthai ka bangi em kidon shibon ki jing kanglat ki ba penlong yang ibangin om kup yaw to briw bat mai namar ka tayo rapat ay ka bor yang i bangin ay kan mau habangi dan hang nung no ban kup ya may Jisu jongi
Hakabawai no to ai ka jing e ka jong bule ku pana bam jiu kot ka jing ai e tra jisu rengkat ka jing slok men sim ba khu kini ki jing ker khu kin long bat ngi ka ni ka sngi nadu mentala shash ki babam jiu kot ru amen